ngai khubli ye ji pi we pe baro ha kerteng ka bukhoj bat ka bathyang tam ka jong uchi sukres ka banta ya ka banga kwa banwan ra ha preng jong phi ha ka ni ga step kolong ka jingkyrduh ka bangin samat phila ban kali ke ta ka jingkyrduh ka bangin samat ladangi puli na ka kitab ka jong amos kala nang bo phra ka khot ka bakhat wei hang tu ka ktien ka jong ublei kong hakmi kisngi kin wan ong utrai ublei bangan pha ka jingkyrduh hakari ka jingkyrduh kpu lemne ka jing sliang ya ko henre ka jong ka ban yo sngo ya ka ktien utrai kani ka long ka jinga thu lupa shaphang kisngi ki bakhat do ya ka baka ktien ka jong ublei kala dep ya thu lupa yangi lane kala dep kren shai shangi bangin samat ya ka jingkyrduh shu ya ka jingkyrduh yu kpu lemne ka jing sliang ya ko henre ya ka bangin yo sngo ya ka ktien ka jong ublei henre ngi aingu yu ublei hakini ki por ki bamanta ngim sham la kyrduh ya ka ktien ka jong ublei ngidang la ban yo sngo ya ka ktien ka jong ublei la ka long ha ka jing ya seng gi jongi la ka long hakino ki jing ya lap la ka long haki social media laki long hakino ki benta ngidang la ban yo sngo ya ka ktien ka jong ublei ngila ban shim ya ka bible ngila ban puli ka bible la ngila ban let ki youtube ngila ban page ya ka ktien ka jong ublei ling ba ki youtube channel ling ba ki jing ya lap jongi pastor ki ba pher ngila ban page ya kita ki e baro henry ka ktien ka jong ublei kala deb ya thu shai shingi la ne kala deb ya thu lupa shingi bat ka ek ba ka ktien ka jong ublei ka ya thu kata ken kan ja shisha ka ktien ka jong ublei kala ong baka sngi kan wan shu ka jingkyrduh yu kpu henre ka lemne ka jing sliang ya ko henre ya ka bangin yo sngo ya ka ktien ka jong ublei hoi ngila dep ban mat ya kani ka jingkyrduh hau kpu hakini ki po jong coronavirus bon apdeng jongi ngi mat shisha ya kata ka jingkyrduh ha ka bam ka di ngi mat shisha ka jingkyrduh ha ka ngi mat shisha ka jingkyrduh ha kino ki badai jong kani ka perthei henre kita ki e baro ki dang long tang sipor henre ka ktien ka jong ublei kong ka jingkyrduh ka bangingin samat hakita kisngi ki bakhaddu kadai ka jingkyrduh ya ka bangin yo sngo ya ka ktien ka jong ublei ladangi kwa bangin puli ka ktien ka jong ublei nginum la shu ban yo ka ladangi kwa ban le chiki jing seng ban sngap ka jing hikai na ka ktien ka jong ublei nginum la shu ban yo sngo ya kata lane ladangi kwa ban le chiki youtube channel ban play ya ki jing hikai na ka ktien ka jong ublei katar nginum la shu ban yo namar ka ktien ka jong ublei ka ong bangan pha ya ka jingkyrduh hakari kata ka jingkyrduh kalong ka jingkyrduh ya ka bangin yo sngo ya ka ktien ka jong ublei de kumta para bangit ba ye parlo ba ye ka jingkantu ka jonga na ka banta ka jong phi hakani ka step kalong ye ya ka ban puli ya ka ktien ka jong ublei ye ya ka ban shashkor ya ka ktien ka jong ublei baraba phi yo sngo ya ka ktien ka jong ublei perkhat ya ka pusan ya ka katkum ka ktien ka jong ublei put perkhat lani bat pusan ya kata ken namar ladang hadin habut ladang ikwa bangin yo sngo nginum la shu ban yo sngo ya ka ktien ka jong ublei kat ba ka por kadang dan na ka banta ka jongi ong ye phi ye ya ka bangin puli ya ka ktien ka jong ublei ye ban pusan ya ka ktien ka jong ublei ka ktien ka jong ublei ru ka yathu yengi no na ka gospel jong Matias kala nong ka basaw ka khot ka basaw hang tu ka ktien ka jong ublei kong tang do kpu bo briun henre da ka ktien baro ka blami no na ka shintur ka jong ublei tang do kpu bo briun henre da ka ktien baro ka blami no na kata ka shintur ka jong ublei kaniru ken ka dei ka bo ublei ukran na ka benta ka jong ublei ukwa ba manga ba no phingin long ki brio ki badap da ka ktien ka jong ublei ukwa ba manga ba no phi ngin tep khambha ya ka ktien ka jong ublei ban light ne ki no ki jing hikai ki babakla lane ban light ne ki no ki jing yalam ki babakla ka deyengi bingin long ki brio ki badap da ka ktien ka jong ublei bat ka deyengi ban long ki brio ki ba ye ya ka ktien ka jong ublei un kur khui feeling ba ka ni ka ktien ka jong ublei amen